Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kipat ba bagi dekat jong senglong kami ke snong marshilong bat nong ba marshilong ha ka arpho trek uyayong ar jar phusau klepen long ra ka jingai pat ba ban pridam jor ya kiru transnam ke dekat jubor ke jingim jung ba pins khemlang lingkhoi ha ka artrek uyayong ar jar phusau ha ka lintia ke jan ke jaka ke tip kum karya thaulong Hakin ngi pai ba kla turshadu mau keluar police station bandawa niki borjong ka an beki deben ke mardor ya kiru transnam khana banang ni syakmar kan jashu kum kini ki jingja kumban chupin kan mau hang ni ba naduk atrik ya yong arajar phusau lalap ya kamet yap jong uba pins kemlang nakalian jong ki pulit kim shim layo kem ya nuyunu nilap ksai wat ibran kiti hadu kini kisngi yang kejingjiang kebelajian hak artarik bertau benai ajar pusau hak bawai niki rangba londong song snong jong kanong ba jong ka snong ba silong ladu yala ke jong ka jingim hak wai ke jaka ban nak jingej ke baskem kamdei bakadei ke jingklat ke basuk kadei ke jinglet dusman jonglo re jonglo hakini ka pon na kalyang ke jonga ngayeng na kamta ka snong mau kruat nanta kinong song snong jo ka snong mau kruat ki barakaway banyadan bental dan baki hakani ka sni ke bakerpang bagi pelong kani ke jingya rally ban pau persyak ya kani ka kam let dusman Peralai yang well irangpa jong kasnong bar silong. Mangi kasnong mau keluar dong idon kadat pi, isngolam nak entah jong pi, isngokia kumbasnokia mapi. Bat kerpang ya kikmi kikpa, ibahaying ibasem jong miu rangpa, bapen skemlang longkoi, iba kumangal aumen me, lalap ya kamet ke jong i. Bana ke jinget waskem kadai ke jing syala rusman ke belajia hangne haneng jong ke snong mau keluar ke bakum kali ke jingjia kalong ke jingjia wasusi haduk kata-kata kalong ke jing pangno di bahiyeng di basem yang ini baik nong snong kat ke menseng ke bagodor bersudu eino hak ke jaka ke bakenca ke bangindep kamdei ke jingklat masuk kamdei ke jingpang henrai kadei na ke jingsyale dusman kani kamdei ke sen ke benukau kan na ke jingkan mau keladei ke sen ke baar ke balai tang hausnam arjar arpulai arpusau kanu kalong basngo pangnut bagi mensem ki bakodor ki sulet no khamaka kong kimran om hayik hasam Henrai haki jaka kiba kenja kiba om don mano bayoi
bat na kajing tip kani kadai kajing shales new ibale ia ka kidai kinong kidai kiru transnam kibangi dai ban pendren la kalau hakmat jong ka ain breu bara ka ain blay mano bale ia kane dai mapi kibatek lara pidang don kajing pendren lara pilale kajing khat kalong ba pinwan ban pendem yalade handre lara pimle kumta ninge scam ki bod jong ka an kim salle ye ka bade banle ban nginom artatin ngin shem ya u laneka ki balle ye kini ka pat no jong le urang ba wat lang ngim tip mano balle dan re tang tau tang kita ki balle ki tip kita ki balle ki dei kinong sho no breu kat ban shim no ya ka jingim ka kodor jong le urang ba ni penran jur bad ha ka ju ka pot ni bo ka jing kerpat ya ki bod jong ka ai bakin le ya ka benta ka badai ban le lem tengkai hado banda yo ban kem ban wet ban pensidom kan basyong ka ai kumba ong kawai ka jing tho bangai I kumba ka di ka thama ba ka balai ka bangi I menta kam dei shu ka thama ru nuclear lani da ki bom kumangi ong rengi I ba ka di ka thama ba ka balai menta kan dei lembau nu drugs ubala kan rei ba ha ka imlang ka salang ka jongi kumta ka dei ka benta ka jonga ka jongpi bangin shim ya kini ki senjam bangin nom aili bat ki nom ailat ya kini ki jing sneu ba unrung ha ki long yeng ki long sem ki jongi ka don ru ka jing ong ka bangi I barabor hakilat patay kubor baka mau keluar hakipor kibladap ka di kasnong baka jaka ka balong peaceful ba kajaka ha ka ba unong way unong ar ha ba uwan usungan ba henry menta kendiat senam I baki unong lek unong wan ha ba uwan ha mau keluar uting usir usmit u hada wat ha ki certificate u utau breu ka kata ka breu ka bangilaban chenya kumta ngisngau kumba kita ginong mau keluar ngisngau kumba mangi kinong southwest ngila do no ya ka chenya na ki waypat ki breu kumta kane ka di ka por ka di ka benta ka jongi ka bangin penpau sa ka perthe ki ba bon ki pai ba na ka sinong kadde ngireme ka daw ba ka long ba ngim sngo shancho bat ngi persya ya kini ki kam sniu ki ba ja ha ka ka dong ka than ka jongi ngi ju I ba ngi ju sngo ba ka we ni ki benta hang te hariat tholong ka long ka we ka daw ba ha ka ba bon ki man sim ki ba kodor ki la suyap no yelade ngentip na kano kadaw na gibabun kisuong benta kana katakadi habayap ubri urong di habayap hanturong di imat kane kala suday tangga jingkano na ngilaban ong bakum kadang katan ngidon ka jing suba kabakila don kibreu kibala nut bansim kabu wat e ka jing em jong kibreu don ru kibaong hana baka kon peniap ka jong ki ya kibreu ru kalong kabang ngim itho ithau sho kalong kibreu kibala expert ban peniap breu kumta na kaliang jong kum kadang katan ngin husiar habang iyat ngiyang habang ilet ya kapor ben mit ben yong ngi haban na sumari lade namar kaktin jong blero ko kita kiba sumari lade u blero un sumari ki hande kitu kibreu kiba suya ya kabit ya kayong sumtip ya ka ero tikam no blero un sumari ngi kumta kande ka banta ka bangi ngi sum haban khot ya ki pai ba nong sanong jong ki baro artri ki snong ba habang iyat ngiyang ngi haban ya da ka sumar om bangin suya kulmar kumtu na kaliang jongi ngida pendram jur ya kane kajing le dusmon jong kini kirunar lani kiriu transnam hakaju kapor ngida kerpat ya ka an ya ka badai ka bapet ya kane ka police department ba kin ya syakmat ya kane lane kin tokit banlap ya kini ki Riunar ani kini ki riu transnam ki bala peniap ya une orang ba ngikum kasnong berarti kasnong nginom yo nginom syong tat hadu banginda yo ya kajing bisyar ka bahok kata kade ka ba mangikum ki artli kisnong nyelarai banginom syong tat banyo ya kajing bisyar ka bahok banginda kerpadru ya ka police department ba kan penkloy ya kane kenang ba Ninyo ya kata kajing bisyar kabahok
Nyo iba haba kibriu mentah haba ki yakiang. Kam tam ki kena school. Mau ki balik ki school nang ne naki niki arteli ki snong pada ki we ki snong ki mamarjan jungi. Haba ki lek balik school sya mau kurwat. Haki school ba per ki badon ha mau kurwat. Kila don ka jing sier ka jing ting ka jing ma. Ya ki kon. Ya kini ki kon ya kini ki kena school. Wat ki kimi ki paro kim not show ban pa ela ki jong ki kon. Lane ki balik sya ki kam ki jam namar ngitip ba ka mau kurwat. Kadai kacaka hakaba mangi ngilet ya ki jing don kam barok lah haki kam office. Lane haki kam ya kam hat. Rai kini ki sngi kalabu ya ka jing sier ka jing ma. Kumta nakaliang jongi nida kerpat ya ke polis department bahkan penkloy ya kene bangin yo sya ya kata ka jing bisyar ke bahok nyo iru ya ka jing sneu kumbala kren de kinom kren ki basya khmat mene nyo iru ya ka jing kenrei jong une udrox ha kini ki snong ki jongi nga khamtam nga kren ya kini ki arteli ki snong pada phi kum ki kimi ki pa haba ki don ya la ki jong ki khon kiba haking kisam kiba langop hau ne ujing di ubas new ngada kerpat ep ba pinwan syakmat bat ngikum ka snong bat kibor jong ka an knang bayang nginia perkat kumno ban le ya kini ki kun kiba langop ha une ujing di bas new kiba nakaliang jongi ki arsnong ngila bu khmat ka jongki tingi kermen banang ne syakmat ba ke ka ba mangikum ki arsnong nila bu hakmat jong ka office kin pen urlong ya kane ban ngi khmi nanti bangin yo ya ka jing bisyar ka bahok ya ke ka jingja ka balajia ya une urang ba jong ka snong ka jongi hado mentah nakaliang jong ka office ki ong bangim pat yo ya kata ka postmortem dai nak kata kadau kalong ka sukino kane ka kam te hadin bangila kila yo ya kata kin sayat syakmat ya kane kakam te tang kita hi ki ba nakaliang jong ka office kila ai jing tip sengi ki nong yalam jong ka snong rekat berkaseng gentei tingin kimi denti ba ninyo ya kata ka jing bisyar ka bahok bat akaju ka por nilong ro ha ka office ba kam dei bangin ka kane kakam kan ya citet no ninom kwa syu bandon sakawai pat karali kadang nyo ya ka jing bisyar ka bahok nang ne syakmat nyelak ban pelong arlai lane sau kirali kumne banwan bandawa be haduk bangin yo ya kacing bisyar ka bahok kata ka bang nyelak bu hakmat jong ya te ai ba maki kinla ya ka badon kam ban ngikmi nanti ya kata bakane ka kam kan ya citet nang ni syakmat